Te dei hangta u Jisu ruh u kylli ki synran ki jong u, u ong, ki briew ki ong aïu shaphang jong nga? U kylli ki synran jong u. U ong, phi ïaleit sharum shaneng, phi ïaid shane shatai, nga trai phi ju ïohsngew ïa kata. Na u Mathaios lynnong ba 16, ka dkhot kaba 13, ka ong, haba u Jisu u la wan shaphang ki Kaisaria Philippi, u la kylli ha ki synran jong u, u da ong, ki briew ki ong uei ïa nga, u Khun u briew? Ki la ïa ong te, don kiba ong u Ïoannis u nongpynbaptis, kiwei de u Elias, kiwei pat u Jeremaïah lane uwei pat na ki nongïathuhlypa. Ki briew ki ong aïu shaphang u Jisu? Ki synran ki ïohsngew kumno? Bun na ki briew kim ithuh ïa u Jisu, kim ithuh ïa u ba u dei u Messaïah, kim ithuh ïa u ba u dei u nongpynim, kim ithuh ïa u ba u dei u Blei, ki ithuh ïa u tang kum u briew. U don hapdeng jong ki, hynrei kim pdiang ïa u ba u dei u Blei. Ki ong ba u dei uei? U Ïoannis nongpynbaptis. U dei u Ïoannis nongpynbaptis, trai une. Haba u Ïoannis nongpynbaptis, ki dang ïohi te ba kumno ba la dep ïap ruh, la dep khrai ka khlieh ka jong u ruh, hynrei ki ong une u dei u Ïoannis. Ka jingbieit kaba la palat te. Shu ba la ïap ma nga, lah ban ong, trai, ei, phi dei ban tei mo. Lah, ei trai. La ïap te la ïap em. Haba hangne ki ong u dei u Ïoannis, kiwei pat ki ong u dei u Elias, kiwei ong u dei u Jeremaïah, uwei u nongïathuhlypa. Kim ithuh te, ki ong lehse u dei u mynsiem jong u Ïoannis u nongpynbaptis u la wan ha une u briew, lane u mynsiem jong u Elias. Elias u dei u Elijah. Ne u mynsiem jong u Jeremaïah, ne u mynsiem jong uwei na ki nongïathuhlypa. U dei une, trai. Ki ithuh ïa u Jisu tang kum uwei na ki nongïathuhlypa. Te da don ki niam kiba ong ba u Jisu u dei uwei na kita ki nonghikai babha, lane uwei na kita ki nongïathuhlypa, uwei na ki prophets. U Jisu um dei tang u nonghikai, u Jisu um dei tang u prophet, u Jisu u dei hi u prophet, namar u ïathuhlypa. U Jisu kam sahkut pat tang u prophet, tang u nongïathuh, um sahkut tang u nongïathuhlypa. Um sahkut ruh tang uta u nonghikai. U dei lut ha baroh. Amen. Namar u dei U Blei. U briew u lah ban ïoh lehse tang kawei ka jingai ban long u nonghikai, ne tang kawei ka jingai ba un long u nongïathuhlypa. Hynrei u Jisu u dei u nonghikai jong ki nonghikai, u nongïathuhlypa jong ki nongïathuhlypa. Te dei hangta u ong ba, okay, ki briew ki ong kumta ïa nga. Phi ïohsngew kumta em? Ki ong, hooid Kynrad, ngi ïohsngew. Ki ong kumta ba me me dei tang kum u Ïoannis Nongpynbaptis, u Elijah, u Jeremaïah, uwei na ki nongïathuhlypa. U Jisu u kylli pat ïa ki synran, to, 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 ki briew ki ong kumta em? Ki ong, hooid Kynrad. Te nga kylli ïa phi mynta pat, phi pat phi ong nga dei uei? Hangta te jlang. Ki peit uwei uwei. Trai. Lai kyntait trai uwei, ong me mo, ong me. Nga tharai ka don ka silence ha kata ka por, nga tharai. Ka don ka jingkynjah jar, ka shu long Islam. U Jisu u kylli, hooid ki briew ki ong kumta, hynrei nga nga ong ha phi, phi pat phi ong nga dei uei? U la ong ha ki, phi te phi ong nga long uei? Nga tharai ki la ïa shong ta, ki la ïa sngap jar. Wan u Mynsiem jong U Blei ha u Simon. U dei u Petros. Te u Simon Petros u la ïathuh ba u la ong, me long uei? Me long uei? Me long uei? U Khrist. U Jisu u dei uei? Don ki briew ki ong u Jisu Khrist, na Khrist na mut jait te, ka jait jong u Jisu na. U Jisu jait ïa u, jait Khrist na. U Jisu um dei jait Khrist. U Jisu u dei u Khrist. U Jisu uba u Khrist. Te da la khot teng teng Khrist Jisu. U Jisu um dei jait Khrist. Kynmaw ïa kata, amen? U Jisu u dei u Khrist. Lane u Khrist Jisu. Khrist ka mut kumno? Uba la sleh. Amen? Uba la sleh. Nai uba la sleh. Kata kam dei tang ba shu ong uba la sleh. Phin kynmaw ïa kata ba u Jisu u da pule ïa ka jingïathuhlypa ka jong u Isaïah, ka lynnong ba 61, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumno? Te u Mynsiem U Trai U Blei u ha nga. U Trai u la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa kiei kiei kiba bha ha kiba jemnud, bad u la phah ïa nga ban spaiñ ïa kiba pait dohnud, ban ïalap ïa ka jingpyllait noh ïa kiba la ring mraw, bad ïa kaba plie ïa ka byndi ha kiba la khum, ban ïalap ïa ka snem kaba diang hun ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong hangne ba U Mynsiem jong U Blei u ha nga. U Isaïah u khlem kren na ka bynta ïalade ba U Mynsiem jong U Trai u la wan ha u Isaïah. Kane ka dei ïa kaba haba U Jisu u pule ïa kane kajuh ka lynnong, ïa kane kajuh ka kitab, phi lah ban shem ïa kata na u Lukas kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18. U pule U Jisu ïa kane ka kitab. Pule bad nga kane ka por, Lukas 4:18, ka ong kumno? U pule kajuh, u ong, U Mynsiem U Trai u ha nga. Shu em? Naba u la pynsleh ïa nga ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ha kiba duk, u la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jingpyllait ïa kiba la set byndi, ïa ka jingpynpeit ïa kiba matlah, ban pyllait noh ïa kita kiba ban ka shitom, ban pynbna ïa ka snem ba diang hun ka jong U Trai. Hadien nangta u leh aïu? Te u la kli ïa kata ka kitab, u la ai noh pat ha uba sumar bad u la shong. Te ki khmat jong kita kiba ha kata ka synagog baroh ki la neh ha u. Ynda U Jisu u la dep pule ïa kata, u la kli ïa kata ka kitab, u la ai noh ha uta u nongsumar. Bad hadien ba u la pule, nga sngew ka wan ka anointing hangne kaba jur bha haduh ba kine ki briew kiba shon hangta ki da sngewthuh ba ka don aïu re aïu re haba u pule kane ka kitab. Namar ka khmat ha kata ka synagog baroh ki la neh ha u. Te dei hangta u la sdang ban ong ha ki, ha kane ka sngi la pyndep ïa kane ka jingthoh ha ki shkor jong phi. La pyndep ïa kaei? Ïa kane ka jingthoh ka jong u Isaïah la pyndep ha kane ka sngi ha ki shkor jong phi. Ba u Isaïah u kren ïa U Mynsiem jong U Blei, bad nga kren ha kane ka sngi, kane ka kren ïa nga ba U Mynsiem jong U Blei u ha nga, ba u la pynsleh ïa nga, nga dei uba la sleh, nga dei uta U Khrist. Bad haba u la ong ïa kane ka kyntien, kaei kaba jia hangne? Baroh ruh ki la ïaroi ïa u, ba ki da sngew kyndit namar kita ki ktien jli jaum kiba la mih noh na ka shyntur jong u. Ba ki la ong ruh, une um long u khun u Joseph? U la ong te ha ki, khlem pop, phin ong ha nga ïa kane ka pharshi, ko nongpynkhiah, to pynkhiah ïa lade ïa kaei kaei ruh ba ngi la ïohsngew ba la leh ha Kapernaum, to leh hangne ruh ha la ka jong ka ri. U la ong ruh, shisha nga ong ha phi, ba ym don nongïathuhlypa uba la pdiang sngewbha ha la ka jong ka ri. Hynrei ïa kaba shisha nga ong ha phi, shibun ki riewkynthei ki la don ha Israel ha ki sngi u Elias, mynba la khang khop ïa ki bneng 3 snem bad 6 bnai, katba ka la long ka nemsniew kaba khraw ha kata ka ri baroh kawei. Te sha kano kano ruh na ki ym shym la phah ïa u Elijah ne u Elias, hynrei tang sha Sarepta ha ka ri Edom, sha ka briew kaba long ka riewkynthei. Shibun ruh kiba pang ñiewthlieh ki la don ha Israel ha ka por u Elisha u nongïathuhlypa. Te ïa uwei ruh na ki ym shym la pynkhuid, hynrei tang ïa u Naaman u nong Syria. Baroh te ha kata ka synagog, haba ki la ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, ki la dap da ka jingbitar. Te haba ki la ïeng joit, ki la shop noh ïa u shabar ka shnong, bad ki la ïalam noh ïa u haduh ka shyllangmat u lum, halor uba la tei kata ka shnong jong ki, ïa ka ban pynnoh khongpong ïa u. Hynrei haba u la ïaid lyngba hapdeng jong ki, u la leit noh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba u Jisu haba u kren ïa kane ka kitab, u kam ïa lade ba u dei uta u Khrist uba la sleh jong U Blei. Uba la sleh ba u pynkynmaw ïa u Elias ne u Elijah, ïa kaba la phah ïa u sha ka ïing jong kata ka briew ha kata ka por jong ka nemsniew. U pynkynmaw ruh ïa u Elisha, ïa kaba u pynkhiah ïa u Naaman. Ki bun kiba thngan ha kata ka por, ha ka por ka jong u Elijah, hynrei la phah tang sha ïing jong kane ka briew. Shibun kiba pang ñiewthlieh ha ka por ka jong u Naaman, hynrei la phah tang ïa u Naaman. Balei? U Jisu u pynkynmaw hangne, u ong dei tang ïa kita kiba thngan, tang ïa kita kiba sliang la phah ïa nga. Kine ki briew kim treh, kim pdiang. Bad ki ong hangne, that ka rukai, nga sngew ban pynkylla ïa kane ka ktien, ong, that kane ka rukai ka kam ïa lade ba long kumta. Te ki la dap da ka jingbitar ba u kam ïa lade ba u dei u Khrist. Ba ki mut ban ïalam noh haduh kata ka shyllangmat jong u lum, halor uba la tei kata ka shnong jong ki, ïa ka ban pynnoh khongpong ïa u. U Jisu ba u kam ïa lade ba u dei uba la sleh jong U Blei. Ki briew kim lah ban pdiang ïa u. Ki mut ban pynïap ïa u. Te dei hangta ba kine ki synran, haba u Jisu u kylli, u ong, nga dei uei? Ki ong, u Petros u ong, me long u Khrist, u Khun jong U Blei uba im. U Jisu u ong kumno? U ong, ka dei na ka lait kata. U ong, suk ma me ko Simon u khun u Jona, naba ka doh bad ka snam kam shym la pyni ïa kata ha me, hynrei U Kpa jong nga uba ha bneng. U ong, Simon Petros, kam dei kaba mih na me ban batai kat ïa kata, lane ba men sngewthuh kat ïa kata ba nga dei uei. U dei u Mynsiem jong U Blei. U dei u Mynsiem Bakhuid. U dei U Kpa uba la pynpaw ïa kine kiei kiei, uba la pyni kine kiei kiei ha me ban pynsngewthuh ïa me ba nga dei uei. U briew ba dang ïaid ïa ka doh em, un ym lah ban sngewthuh ïa u Jisu dei uei. Shu leit jingïaseng ïa kumto em, lada phim pat ithuh ïa u Trai em, phim nym kmen hi ruh leit jingïaseng. Te dei hangta hap shu ong, ïa, shi ïa pynbor, shi pynbor. Te dei hangta u David u ong, nga la kmen haba ki ong ïa nga, ïa ngin leit sha ïing u Trai, ka daw ka long ba u la ithuh ïa u Trai. Ki briew ban shakri U Blei em, lada kim pat ithuh em, kam don jingrhem. Kam don ka jingsubang te, nga leit shakri U Blei. Oh, nga kmen, namar nga leit shakri U Khrist. Nga leit ban ïakynduh kat ïa u Jisu. Nga leit ban ïa mane kat ïa u. Namar la ithuh te ïa u, te ka daw ka don ka jingsubang, ka don ka jingsngewtynnat ban sngap, bad ban sngap kumba long ma phi ki baroh shi sngi te shong hangne, no problem. U briew em bym kwah ïa u Trai em, ni shong 5 minit ruh. Kumne shi minit. Peit, peit baje te balei? Namar ba ym sngewthuh ba phi don hapdeng jong no. Phi shakri ïa no. Hynrei haba tip, kata ka snam bad ka doh ka thait te. Ka snam bad ka doh kam lah ban ithuh, hynrei lada phi la im da u Mynsiem, ka jingsubang ba la palat. Namar lada u briew em, lada ha ka doh, u dang im ha ka doh em, ban shong sha bneng pyrkhat phi na bymjukut shi bymjukut ban mane bad U Blei, ym thait te. U sharoh haba khuid. La tlot phi Trai. La ha ka doh, ha ka snam em, ban ong bakhuid shi bakhuid em la thait. Hynrei haba phi don ha u Mynsiem em, phim thait. Amen. Tang kita em kiba ïoh shisha ïa kane ka revelation, ïa kane ka jingpynpaw ba u Jisu u dei u Khrist em, phin ym thait. Ba kata kan ym wan na u briew, ka wan beit na U Blei. Amen. Phi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid em, kam dei kaba shu wan kumto nangne nangtai. Ki briew kin ym lah ban sngewthuh. Haba phi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, teng teng ki briew kin ong phi la ïoh ksuid. La ïoh jadu aïu ra. La ïoh myntor ne, la ïoh aïu kane. Ne une u la kren khleh bieit ne. La shu kren beit na ka ktien jong U Blei. La shu ïalap beit, la shu duwai beit. Haba phi ïoh ïa kane em, phi ïoh ïa u Khrist, phi ïohi ïa ka jingithiang ka jong u, ka jingibang, phi mad ïa kata te, phi i ka jingkhraw ka jong u, ïa ka jingbhabriew ka jong u. Ani, ta ka daw. U David u ong ïa kane kawei em, nga jinglong syiem ne, u ong lada nga long em, tang u nongap jingkhang te. Ha ka tabernacle U Blei ha bneng la biang, u shu peit tu, la biang. Ong ka shisngi ka jong nga, ong ka myntoi ban don 1000 snem bad kane ka pyrthei. Lada nga don tang shisngi bad U Trai, enough. Namar balei? U David u dei uba ïaid ha u Mynsiem. Te dei ta haba ngi don bad U Trai ïa kane ka pher. Ta ka daw u Petros. U Petros u kren hangne. Namar u ïoh ïa ka revelation na U Kpa. La pynpaw ïa u na U Kpa. Ba ka dei kata, ka dei ïa ngi ruh kiba ngeit ba ngi hap ban ïoh ïa ka revelation na U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te dei ta haba ngi ithuh ïa U Jisu, ngi ithuh ïa u ïa kaei kaba u long. Amen. Te dei ta haba ngi ithuh ïa U Jisu em, ka don ka jingkmen. Te dei ta da duk ruh ngi tip ngi sa riewspah. Da jynjar ngi tip ngi sa suk beit. Da don jingeh ngi tip, ba kane baroh kai ka sa kynriah beit. Namar la ngi i u lum ba kano kano ruh ba don jingim jong ngi ngim tieng. Hei, lum ba nga tip men sa kynriah. Ba u sa hap sha duriaw, u sa ngam plum sha to, bym i shuh lano lano ruh. Amen. Haba phi la ïohi u Jisu ba khraw ka jingim jong phi em, lada phi la ïohi ym shu da kane ka doh na ka snam shakri u, hynrei phi shakri u ha u mynsiem bad da ka jingshisha em, kata la biang. Amen. Phi ithuh ïa u ba u dei uwei. Lada phi sngewthuh em, phi jah lynti kynmaw ba u Jisu u dei u nongap langbrot babha jong phi. Ba u dei u nongap langbrot em, u dei u nongap langbrot. Te da u Jisu ong, "I am the good shepherd." Nga dei u nongap langbrot uba bha. U nongap langbrot u leh aïu? U nongap langbrot u sacrifice ïa ka jingim ka jong u namar ki langbrot. Bad ka dei kata ka jingshisha, u Jisu u sacrifice ïa ka jingim ka jong u na ka bynta jong ngi ki langbrot ki jong u. Amen. Bad haba u ïohi ba ngi long te ki langbrot, u ïeh noh wat ïa ka bneng te, ba ka don ka jingïaseng hangta. Ba ki angel ki mane ïa u, ba kata ka burom ka jong u tyngshaiñ ruh kata kata, u ïeh noh ïa kata, u ong nga wan wad ïa ki langbrot. Kat ïa ka bneng u kloi ban ïeh ban wad ïa ngi te phi. Kata ka jingïeit ka jong u. Bad haba u don u nongap langbrot em, te dei hangta u David u ong, u Trai u long uwei u nongap langbrot jong nga. Ngan ym. Lada phi la tip ïa kane kawei, ba U Blei u dei, u Jisu u dei u nongap langbrot jong phi, phin ym kyrduh lano lano. Mynta lehse phi sngewkyrduh te. Nga sngewbha. Amen. Phi kyrduh ha ka doh, phi kyrduh ha ka mynsiem. Tip haba phi don ïa u Jisu phin sa pahuh beit. Mynta phi sngewsih, hynrei ka sa wan ka jingkmen em, haduh ba ym don ba lah shuh ban shim ïa kata ka jingkmen na phi. Amen. U Jisu u ïathuh lypa ïa kata mo, ngi pule kane ka por. Na u Ïoannis ruh, 16 ka dkhot kaba 20, 21 ka ong kumno. Shisha shisha nga ong ha phi, phin ïam bad phin lynñiar ruh, hynrei ka pyrthei kan kmen. Ma phi te phin sngewsih, hynrei kata ka jingsngewsih jong phi kan kylla sha ka jingkmen. Ka briew haba ka suh khun ka don ka jingsngewsih haba ka la jia ka por jong ka, hynrei ynda ka la kha ïa ita i khun, kam kynmaw shuh ïa kata ka pang ka shitom namar ka jingkmen ba la kha briew sha ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong ïa ki synran jong u, u ong shisha mynta phin ïam phin lynñiar, ka pyrthei te kan kmen. Hynrei u ong ïa kane kawei, u ong ba phin sngewsih, hynrei kata ka jingsngewsih ka jong phi kan kylla sha ka jingkmen. Long thik u Jisu u ong kumne, thik kumto ka briew kaba la armet, kaba dei ban kha ïa ka khyllung, ka da tieng, ka da ïam, ka da sngewsih, namar balei? Ba ka la dei ka por ïa ka ban kha. Hynrei ynda ka la kha ïa ita i khyllung em, ka la klet lut ita i jingpang jingshitom baroh khoit, la shim snem ka ong nga kwah khun biang. Namar balei? Ba kata kaba kha em, ka kham sngewbang, ka kham sngewthiang kata ka jingkha ban ïa kata ka jingpang. Ka dei kata em ïa ngi kiba ngeit em, ka don ka jingpang ha ngi, ka don ka jingsngewsih, ka don ka jingkhuslai haba ngi pdiang ïa U Trai. Hynrei hadien ba la kha pat em, ani, kata em ka dei kaba kham kmen ban ïa kita ki jingshah kren beiñ, ki jingshah ñion beiñ. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba U Jisu u la dep ïathuh lypa ïa kata, ba lada phi tip ba nga dei u nongap langbrot jong phi, phin ym kyrduh ïa ka jingkmen. Phin ym kyrduh ïa ka jingsuk. Phin ym kyrduh ïa kata em, kaei kaba ngan sa leh ha ka jingim ka jong phi. Phin sa long beit ka khlieh ym ka tdong, phin long kiba halor ym kiba hapoh, phin long ki nongai kylliang ym ki nongshim kylliang. Ïaroh ïa U Trai. Ngan ym kyrduh, u leh aïu de? U pynthiah ei? Thiah, U Jisu un pynthiah ïa phi sha ka phlang ba jyrngam. Kaba mut ka jingrelax te ka jingim na phi. Thiah phlang mop mop te subang. Da thait lei te ri, da dei halor lum ba ïoh lyer lei ri, su ki dieng, subang. Ka jingim jong u bangeit ka subang, ka long relax. Kam dei kaba shu tieng, ba shu kyndeh beit, ba shu khih khuslai kaei kaei. Em, u bangeit em u ïohthiah. Te da ka Baibl ka ong, ka lehnohei ban khie step ban peit miet. Namar U Blei u leh kumno? U pynïohthiah ïa kita kiba ïeit ki jong u. Te dei hangta haba ngi ïeit ïa U Trai ka jingim ka long beit kum ba ïohthiah. Subang, relax beit, da thiah te phi kynmaw ki kaei. Amen. Bad haba phi thiah, phi khie bad phi ïoh bor biang. Te dei hangta lada phi tip ba U Jisu u dei u nongap langbrot jong phi, phi long ki briew kiban shah refresh. Un refresh ki jingim, u pynthiah ïa phi, phin khie biang na to phi la long fresh biang. Amen. Phin ïoh bor biang. Te dei hangto ïalam ïa phi ïa kita ki rud ki wah um kiba jai jai. Ka bud ka jingim ka jong phi da lei lei ruh kan ym tyrkhong. Namar ma u hi u dei kata ka wah um kaba tuid te. U dei ma u hi kata ka wah um, u dei u Mynsiem jong U Blei ïa kaba ngi ïoh ban kjit man la ka sngi, ïa kaba ka mynsiem jong ngi ka tngen beit. Amen. Ba dei hangta kaba mynnin ka la leit noh, ka sdang kaba thymmai biang mynta. Namar kumba u Keirang u thrang ki wah um, u thrang bad ïai thrang. Ym dei u la dih um mynnin la biang noh. Em, mynta sngi hap dih biang. Te dei haba U Jisu u dei u nongap langbrot jong ngi, ngin ym kyrduh ïa ka jaka thiah, ngin ym kyrduh ïa kata ka um ïa kaba ngin dih. Nangta u pynkylla ïa ka mynsiem ka jong ngi, dei ma u ba pynkylla ïa ka dohnud jong ngi, dei ma u ba pynkylla ïa ka jinglong ka jong ngi, dei ma u ba pynkylla ïa kata ka jingim ka jong ngi, u pynphai ïa ka mynsiem ka jong ngi. Sa kaei da, u diengduh bad u shanduh jong u ki pyntngen ïa nga. Ngi tip haba U Jisu u dei u nongap langbrot, u don utu u diengduh. Ba utu u diengduh em, ki langbrot ki peit, biang don diengduh phi. Namar da utu u diengduh u sympat da wan ki, eh. Kine ki suri, ki myrsiang, ne wan ki sing, ne wan ki, da utu u diengduh u sympat ïa ki. Te da ki langbrot haba ki i em ïa u diengduh jong u nongap em, ki ong, we are safe. Ngi biang, ngi biang, nongap langbrot jong ngi ba strong. Te dei tang nga shu kynmaw ïa kane kawei. La ha por ba ngi dang rit em, ha por ba ngi dang rit ngi mutdur beit, dei tang kpa jong nga uba khlaiñ tam ne pyrthei. Dei tang ba U Jisu u ong beit em, lada phim long kum ki khynnah em, phin ym lah ban rung sha ki hima jong U Blei. Te da ngi hap ban peit sha U Jisu, u kpa jong ngi, u dei uba khlaiñ na kiba khlaiñ tam. Hooid, mynshuwa ngi shu mutdur dei tang i pa, te kata kam dei ka jingshisha. Hynrei ngi kum ki khyllung ngi i shisha ïa U Jisu ba u dei shisha uba khlaiñ tam. Uba lah ban ïada ïa ngi, uba lah ban sumar ïa ngi na ki suri, na kita ki sing, na kita ki dngiem, na kita ki jingmynsaw jong ka jingïap. Te da lada ngi ïaid ïa ka them ka syrngiew ka jingïap ruh, ka jingïap ka dei tang ka syrngiew. Amen. Phi tieng ïa ka syrngiew jong u khla? Ne tieng ïa u khla ne? Da i u khla te tieng em, i syrngiew tieng i. Dei tang ngi kiba ngeit em ïa ka jingïap em, ngi tang kum ka syrngiew ngim tieng. Amen. Ba namar ngi ïaid la ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng. Te dei u Paul u ong beit ïa nga ban ïap dei best, u ong. Long jingmyntoi. Te da ngi ba ngeit em sheptieng. Te dei tang u ong shisha ka jingbha ka jingisynei jong me kin bud sha lynter ka jingim ka jong nga. Phi tip beit ba U Jisu u dei nongap langbrot jong phi. Best. Tip top, ym don kam khuslai. Tip beit ba ka jingbha, ba ka jingisynei ka jong U Blei kan bud beit ïa phi. Ka phi la ithuh ïa U Trai ba u dei u nongap langbrot jong phi. Ka Salm 23 ka ong kumno de? Me siang ka miej ha khmat ki nongshun jong nga. Kaba mut hi ki nongshun em kim lah ban leh ei. Siang ka miej ka mut u siang em ïa kata ka miej jong ka burom ha khmat jong ngi, ba kitai ki shu i beit ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ngi dap ha ka miej, ka kren beit ïa ka jingdap, ka jingbiang, ka bam, ka dih, ka jingei kei baroh khoit, ba ki nongshun ki shu peit, ki shu peit bynnud. Ba dei ma u ba leh ïa ki kam bha. U pynsleh ruh. Me sleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang, khuri jong nga ka shlei. Haba ngi tip ba U Jisu u dei nongap langbrot, kynmaw ne. Ki langbrot em, phin da kynmaw, ki shait don ki khñiang. Kiba bit ha ki. Khamtam eh da ki rung ne ki khñiang ki shkor em, ki langbrot ki long kumba bieit tad. Kin leit pakhuh ïa ki mawsiang eh ruh. Haduh teng teng ka pait ka khlieh jong ki. Hynrei haba u nongap langbrot u don ban peit ïa kita ki langbrot em, u pynsleh da ka umphniang ïa kine ki langbrot. Ba ka don ka jingsma em hangto, kito ki khñiang ki mih lut te. Bad ki ïap la ka ïap. Te dei tang haba ngi don ïa U Jisu, ki khñiang jong ka pop kin ym lah ban rung ha ki shkor ki jong ngi ban pynkulmar ïa ngi. Ma u pynsleh ïa ngi da ka umphniang jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ki langbrot ki shait heh, ki shynñiuh, ki shait jrong, ki shynñiuh. Bad nga i kawei ka langbrot ba ka la ïaid sakma em, nga wi ka video. Ani ka la sngaid bha katne. Hadien nangta ki ot ot shynñiuh, ani ba rai khoh pat tang shyieng suda. Ka sahkut, woh tu shynñiuh. Sahkut ka ïam hangta sa lap kita ki briew kan. Ka long kumjuh. U briew bym don ïa U Trai em u lah ban sahkut ha ki ñiut ki ñier te jong kane ka pyrthei. Hynrei haba ngi don ïa U Trai u ot ïa u shynñiuh jong ngi, chik, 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 u ot em, u trim te nangto, u shynñiuh em u pyndonkam te. Te da ïaid sha shano ruh kam wor shynñiuh jong ngi. Ngi ïaid beit sha shano biang beit namar balei, ba u don nongap langbrot uba khap ïa ki shynñiuh jong ngi, ngi long beit tip top kan. Amen. Kaba mut u ai ngi ka bor ba ngin ym lah ban shu ïaid ruma shane shatai ban sahkut ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei u pynsting ïa ngi na kita ki jingkit jong ka jingim ka jong ngi, ba kata ka pop kan ym lah ban bat ïa ngi. Amen. U khap ïa kata kaba tam baroh, u pynbiang ïa ngi nadong shadong. Uta u dei u nongap langbrot. Ba dei hangta haba ngi tip ba U Jisu u dei u nongap langbrot jong ngi, ngin ym khuslai ïa kaei kaei ruh. Shisha ka jingbha ka jingisynei jong u kin bud baroh ki sngi jingim jong nga ba ngan ïoh shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. Lada ngi tip ba U Jisu u dei u nongap langbrot jong ngi, ngi thikna beit ban ïoh shong bad u bymjukut bymjukut ha bneng. Amen. Jisu u dei uwei de. U dei u kpu jong ka jingim. Amen. Lada u briew um treh bam kpu, long kumno trai? Ïap em? Uno uno u briew u bym pdiang ïa U Jisu la thikna beit ba un ïap. Namar U Jisu u long u kpu jong ka jingim. Phi lah ban shem ïa kata. Ïoannis lynnong ba 6 dkhot 35. Te U Jisu u la ïathuh ha ki, nga nga long uta u kpu jong ka jingim. Jar uba wan ha nga un ym thngan, bad jar uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano ruh. U Jisu u ong ïa kata, nga long uta u kpu jong ka jingim. Jar uba wan ha nga un ym thngan. Un ym thngan namar nga long ma nga uta u kpu. Te dei ta ka jingim jong u briew em, lada um ïoh ja long kumno trai, dom briew em teng teng. Thngan de. Dom briew de. La dei ka por ka jam pat ih, long kumno, dom briew trai. Te dei ta haba ngi don ïa U Trai, U Trai u long u kpu jong ngi. Te dei ta haba ngi don ïa u ngin ym thngan. Ngin ym thngan shuh ïa ka pyrthei. Ngin ym thngan shuh ïa kiei kiei jong kane kaba ngi i da ka khmat. Ngi thngan beit tang ïa kata kaba kynja mynsiem. Amen. Praise the Lord. Bad uba bam ïa U Jisu un im, uba ngeit ha u un ym sliang lano lano ruh. Bad dei tang U Jisu, dkhot ba 38 ka ong hangne, naba nga la wan hiar na bneng, ym ba nga ïoh leh ïa ka mon ka jong nga hi, hynrei ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. U kpu ba wan na ei? Ba wan na bneng. U Jisu u ong dei tang ma nga ho ba wan na bneng ba nga tip ïa ka lynti sha bneng. Namar dei ma u ba la wan hiar na bneng, ba dei ma u ban leit sha bneng. Ta ka daw u ong ruh nga long ka lynti. U bym pdiang ïa U Jisu em, jah lynti. Te dei ta, lada ngi don ïa U Jisu, lada ngi la ithuh ïa u, ngi tip ba ngin leit bad u sha kata ka address kaba u don. Amen. Namar u long ma u kaei? Ka lynti. Ba ka dei kata, lada ngi ngim bud ïa U Jisu la jah lynti. Namar ka don tang kawei ka lynti, ba kata ka dei ka jingshisha, ba ka jingshisha ka long ba tang U Jisu ba lah ban pynim ïa ngi. Namar ma u u dei kaei? Ka jingim. Te dei tang ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei, ym don da kawei pat ka lynti. U Jisu u ong kumno de? Nga long ma nga ka jingkhang. U Ïoannis kane ka lynnong kaba 10 dkhot 9 ka ong kumno? Nga ong, nga nga long uta u jingkhang, lada uno uno ruh un bsut hapoh da nga un ïoh lait im, ba un ïoh leit hapoh, ba un ïoh mih noh ruh, ba un shem ka jaka phlang babha. U ong nga long uei? Nga long u jingkhang. Lada phim rung na u jingkhang, phi sa kut tang habar. Lada bsut hapoh da nga, u ong, phin rung na nga, un ïoh lait im. Kaba mut lada don shabar, ka mut don jingïap. Ba un ïoh leit hapoh, ba un mih noh ruh, ka mut un leit hapoh, ba un mih noh ruh ha kata kaei, ha kata ka jaka phlang. Ka kren ïa kaei, ïa ka bneng. Ta ka daw u David u ong kumno, U Trai u leh kumno, u pynthiah ïa nga hei ha ki jaka phlang, ka jaka phlang ka kren ïa ka bneng. Ta ka daw u Jisu u ong nga dei ma nga u jingkhang, tang kawei ka jingkhang. Lada phi rung na wei na wei em, phi tyngkhuh ïa kynroh beit. Namar tang kawei ka jingkhang. Kynmaw ki ïinglieng Noah, katno tylli jingkhang ki don? Tang kawei. Jisu u ong nga dei tang ma nga uba long ka jingshisha. Tang ma nga uba long ka jingkhang. Tang ma nga uba long ka jingim. Kata ka dei jingshisha. Ym don lynti kumwei pat. Te dei hangta phi rung na u Khrist, phi ïoh ïa kaei? Phi ïoh ïa ka jingaram. Amen. Phi ïoh ïa ka jingaram ha ka mynsiem ka jong phi, ba kata ka jinglynga ka jong phi ka jah noh, namar phi ïoh ban rung kata ka jaka phlang, phi ïoh thiah aram se. Amen. U Jisu u ong da ïa da. Nga long jingshai. Phi lah ban shem ïa kata. 8:12. Ïoannis. Ynda mynta u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, nga long u jingshai ka pyrthei. Uta uba wan bud ïa nga un ym ïaid ha kaba dum, hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. U Jisu u dei uei? U jingshai. Ba u Jisu u dei uei de? U dei de u ktien. U ktien jong U Blei. Ba u ktien jong U Blei ka kren ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka long kaei? Ka sharak ha ei? Ha ki kjat jong nga ba ei? Ka jingshai ha ei? Ha ka lynti. Te dei tang haba ngi don ïa u Jisu, ngin ym ïaid shuh ha ka jingdum. Shu buh lada ym don light ha kane ka madan shibit da miet, long ngi tharai long jingïaseng. Ka pyrthei ka la dei ba dum lypa ho. Ka dei ka pyrthei jong ka jingdum. Te lada ngi don ïa u Jisu ngi ïoh ïa ka jingshai. Namar u ong, nga long ma nga u jingshai jong ka pyrthei. Ba ngi tip, haba ngi don ka jingshai de ngin ym ïaid kulmar, ngin ym liat sha nala, ngin ym ur, ne ngin ym ïoh ïa ki jakhlia jakhlait. Haba ka don ka jingshai, ngi tip, haba ngi ïaid ngin poi beit sha ba thmu ban poi. Amen. Phi shong kali shu buh ym don light, phi nud ban shong. Te dei tang haba ngi ïaid ka jingdum ngin ym poi sha kata ka jaka kaba ngi thmu ban leit. Baroh kawei kwah poi bneng em? Ha? Kwah poi bneng em baroh? Lada ngim don ïa ka ktien, lada ngim don ïa u Jisu em, la kut. Te dei tang u Jisu u ong, nga long ma nga u jingshai jong ka jingim. Te da u Jisu, phin da pule na u Ïoannis, lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba nyngkong ter ter ka ong kumne. Ha kaba nyngkong u la don u Ktien, bad uta u Ktien u la don u Blei, bad uta u Ktien u la long u Blei. Une u la don ha kaba nyngkong bad u Blei, da u la long kiei kiei bad khlem um shym la long kiei kiei ruh kaba la long. Ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. Bad kata ka jingshai ka shai ha kaba dum, hynrei kata kaba dum kam pdiang ïa ka. Ka pyrthei kam pdiang ïa u Jisu. Pyrthei ka leh aïu ïa u Jisu? Ka sahnarphna. Ka sahnarphna ïa u jingshai, namar ki sngewbang ban shong ha kaba dum, namar lada shong ha kaba shai, ïohi lut ïa ka thohmu thohmew baroh. Te da ki briew ki kwah ban shong beit ha ba dum, namar ha kaba dum ïoh leh pop katba mon. Te dei tang haba don ka jingdum ka don ka pop. Te dei tang kaei kaei kaban leh, ka pyrthei em ki sngewbang beit ban leh ha ba dum. Te dei tang u Jisu u wan sha kata kaba dum ban long jingshai, hynrei ki tieng namar lada ka wan ka jingshai la expose ïa kata ka pop ka jong ki. Te dei tang, dei tang kita kiba kwah ban lait na ka jingdum ki wan sha ka jingshai. Ïa kaba kin ïohi lade ki jakhlia kumno. Te phi don ha kaba dum donkam te phi phong jaiñ leh ha ba dum te mano ban ïohi phi. Nai riam, nai make up, nai ei ruh biang beit, phong tyrphut tyrphat shong beit to shu style beit ka sur. Oh yes. Oh, oh. Ai shu sur ka sur. Hynrei kam ïohi ka dur. Ha? Te dei tang ba u bymman em, dei u syiem jong ka jingdum em, ka sur ka jong u ka sngewbang ha. Haba u kren ma um, sngewbang ha. Lada phi ïohi sha ka dur bymman em phin her ïap. Ma u dei u syiem jong ka jingdum. Te da wan kren ong, lada phi dei shisha ki khun jong U Trai. Sngap tang ka sur phi sngewbang. Te pynkylla kpu noh ïa kine ki maw. Leh ïa kata seh, pyni seh, proof seh de. Leh, leh. Leh ïa kata ka bym lah ban long ban leh ruh. Pynkylla kpu te ïa u maw. Leh ïa kata ka bym dei ban leh. Pynkylla kpu ïa u maw. Shi long seh pynkylla kpu ïa u maw. U maw te dei u maw em. Soitan u ong em. Leh ïa kata ka bym dei ban leh ruh. Pynkylla kpu. Lehse tu pisa bym dei jong phi pynkylla beit ba ka dei jong phi. Tu beit. Tu ka lok ka bym dei jong phi pynlong la ka pynlong ka dei beit jong phi. Kpu tu dei kpu. U maw tu u maw. Phim lah ban ong ba u kpu lane u maw un kylla kpu, u kpu kylla maw. Ym lah ban long kata. Te dei tang u Jisu u ïoh ïa ka jingpynshoi. Pynkylla kpu ïa une u maw. Te u Jisu khlem bun ktien u ong, eh, naba la thoh, ba, naba la thoh. Bym don u kpu hi, u briew un im hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur Trai. La full stop, la biang. Amen. Te dei tang ngi hap ban don ïa ka ktien. Ma ka ktien ka ai jingshai. Amen. Jisu dei uwei de u ktien jong U Blei. Nangta u dei u jingshai. U dei uwei u dieng sawaiñ uba shisha. I am the true vine, u ong. Ka jingim ka jong ngi em, lada ngim don ïa u Jisu em, shisha ka dei beit kaba kthang na kaba kthang. Kaba lehraiñ na kaba lehraiñ. Namar phi kynmaw hapoh Kana Galilea jia ïa u. Ka waiñ ka la lut. Te u Jisu u ong ïa kita ki synran, ym dei ki synran, ki shakri jong kata ka ïing. U ong pyndap ïa kine ki khra, katno tylli ki khra ki don? hynriew tylli. Ym pyndap ïa kine ki khra da ka um, ba kita ki khra ki ngiam kumba lai ne saw mon, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba hadien nangta ynda ba ki la pyndap ïa ka um, kaei kaba la leh? U Jisu u ong khie leit sam ïa kane ka um. Bad ynda haba ki la leit sam, ka kylla waiñ. Ba U Jisu u pynkylla waiñ ïa kata ka um ha kata ka ïing ïathoh shongkurim. Kane ka ïing ka la dei ban lehraiñ, kane ka ïing ka la dei ban jah burom. Hynrei namar ba u don U Jisu uba long u diengsoh waiñ, ka waiñ ka mih na u. Amen. Ka long ruh ka jingim ka jong ngi sha ka jingim kaba thylli, ka jingim kaba dei ban shah lehraiñ ha ka sngi jong ka jingbishar. Hynrei haba ngi don ïa U Jisu ngi ïoh ïa ka jingthiang, ïa ka jingbang. Amen. Te haba ngi ïeng ha khmat jong U Trai lashai, ei, full stammer khie, ei, Trai. Te ka dei namar balei? Ba ngi don ïa kaei? Ba ngi don ïa U Jisu. Ngin ym ïoh lehraiñ haba ngin ïeng ha ka sngi ka jingbishar. Hynrei haba la bishar ngi, ngin ïoh ïa kaei? Ïa ka nong na U Trai. Tang ngi ap lypa ïa ka award. And the award goes to Badeng! Ki angel. Ïaroh ïa U Trai. Katno tylli ki pansngiat ngin ïoh? Tang ki pansngiat ruh san jait ngin ïoh. Phi tip ïa kata? Mynne la dep ong em, suk uta u briew ba ïaishah naba un ïoh diang ïa kaei? Ïoh diang ïa kaei? Pansngiat jong ka jingim. Don shibun ki pansngiat. Pule bad nga ha kane ka por. 1 Petros 5:4. Te ynda la pynpaw ïa u nongap langbrot rangbah, phin ïoh pdiang ïa kata ka pansngiat ka burom ka Ei, ïoh pdiang ïa kaei? Ka pansngiat ka burom. Ngin ïoh ïa kaei? Pansngiat. Kata shuwa ka dei kawei pansngiat, mynne ngi la dep ong shuwa ïa ka pansngiat jong ka jingim, ngi ïoh pansngiat jingim. Jakob shuwa kata, Jakob 1:12, hadien nangta ngin ïoh sa kaei? Ka pansngiat ka burom ruh ngin ïoh. Nangta ngin ïoh sa kaei? Dei 1 Thessaloni 2:19, ka ong kumno? Namar kaei long ka jingkyrmen jong ngi, lane ka jingkmen, lane ka pansngiat ka jingleh burom, ym long ma phi ha khmat U Jisu Khrist, uba Ka pansngiat kaei? Ka jingleh Ka pansngiat ka jingleh burom, lane the crown of rejoicing. Phi lah ban shem ïa kata Philippi 4:1 ruh, ka don kata. Ngi ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingkmen. Phi don ïa ka jingkmen, phin ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingkmen. Amen. Nangta ka don de sa ka pansngiat jong ka hok. Phi lah ban shem ïa kata 2 Timothi lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 8. Naduh mynta ïa nga la buh ïa kata ka pansngiat jong ka hok, ïa kaba U Trai uta u nongbishar bahok un ai ha nga ha kata ka sngi. Ïoh de pansngiat ïa u. Pansngiat jong kaei? Pansngiat jong ka hok. Katno tylli la dep? Saw tylli. Nangta sa don sa kawei pat ka pansngiat. 1 Korinth 9:24, 25. Pule. Hato phim ju tip ba kita kiba ïaphet ha ka jingïaphet thong, ïaphet baroh keiñ, hynrei tang uwei u pdiang ïa ka Prize. Prize. To ïai ïaphet kumta ba phin dup ïoh. Te uwei pa uwei uba pyneh u shah ïa kiei kiei baroh ma ki shisha khnang ba kin ïoh ka pansngiat ba pyut, hynrei ma ngi ka bym pyut keiñ. Ngin ïoh ïa ka pansngiat kaba kumno? Ka ong da ka ktien phareng imperishable, ka bym pyut. Ka pansngiat ka bym pyut. Te dei ta ka dei tang kita kiba ngeit kiba ïoh ïa kaei, ïa kata ka pansngiat kaba long imperishable. Ka bym pyut, ka bym sarang shuh. Lano lano ruh. Te dei tang kiba ngeit em ngi tip ngi shu ïoh kata ka award em. Bym dei tang kata ngin ïoh shibun ki award. Ïa kaba nga ngeit i pastor i la dep hikai. Kita ki hynñiew tylli kita ki nong jong kita kiba jop. Na ki kitab Jingpynpaw nga trai phi la ïa pule. Te ïa pule biang sa shisien to. To, hauta ba jop ïoh ïa, to lynnong ba 2, Jingpynpaw lynnong ba 2 ne ka dkhot kaba 7. Ka ong kumno? Ha, jar ba don ki shkor, to un sngew ki ba u Mynsiem ong kata ki balang. Hauta ba jop ngan ai ïa u ei. Nga ai ïa u ei. Ban bam na uta u dieng jong ka jingim. Uba long ei. Ha ka paradise U Blei. Ka mut uta uba jop un ïoh ban bam na u dieng jong ka jingim. Kmen ra kat kata. Nalor pansngiat ïoh bam sano sano ei. Sa u dieng ka jingim. Nangta kaba ar ka ong kumno. Ka award ban ïoh. Dkhot 11 ka ong kumno to. Sngew ïa kaei ba u Mynsiem u ong ha kita ki balang. Ïa uta uba jop yn ym pynsniew na kata ka jingïap kaba ar. Ha, ïoh ïa u. Un ym pynsniew ïa u na kaei? Na kata ka jingïap kaba ar. To plie ter hangto kham harum shuh shuh, dkhot 17 ka ong kumno? Jar uba don ka shkor to un sngew ïa kaei ba U Mynsiem u ong ha kita ki balang. Ha uta uba jop ngan ai ha u ban bam na kata ka manna ïa kaba la buhrieh noh, bad ngan ai ha u ïa u maw ba lieh, bad ha uta u maw ïa ka kyrteng bathymmai ïa kaba la thoh, ïa kaba uno uno ruh um ithuh hynrei tang uta uba pdiang ïa ka. Hynda phi poi sha bneng lashai phin ïoh ïa kaei? Ban bam na kata ka manna ïa kaba la buhrieh noh. Ban ai uta u maw ba lieh, bad uta u maw ban thoh ïa ka kyrteng bathymmai jong phi. Phin ïoh ïa ka kyrteng bathymmai phi poi sha bneng, ym don shuh kyrteng kaba rim. Nga u ban tei tip ïoh kyrteng ïa u tip. Phin kynmaw kane kawei, haba mynshuwa ka dei ka tradition mo. Haba ki khun Israel ki leit shapoh Babilon, em, ki ïoh da kyrteng bathymmai. Daniel u ïoh la ka jong ka kyrteng, Shadrach, Meshach, Abednego ki ïoh la ka jong ka kyrteng. Ki ai la ka jong ka kyrteng. U syiem Nebuchadnezzar u ai la ka jong ka kyrteng. Te dei tang haba ngi leit na kane ka ri sha kawei pat ka ri, kata ka ri kan ai ngi da kawei pat ka kyrteng. Da ka new identity. Amen. New name. Ïaroh ïa U Trai. Nangta to pule de sa ka dkhot kaba 26. Bad uta uba jop, bad uba sumar haduh kaba kut ïa ka jingleh jong nga, ngan ai ha u ka bor halor kita ki kynja bynriew. Bad un synshar ïa ki da u dieng synshar nar, kumba pynlwet jin ïa ki khiew jong u nongthaw khiew, kumba nga ruh nga la pdiang na u Kpa jong nga. Uta uba jop, bad uba sumar ruh haduh kaba kut ïa kita ki jingleh jong nga, ngan ai ha u ïa ka bor ha kita ki kynja bynriew. Te dei tang ngin long kiei, kita ki syiem, kita ki nongsynshar. Ïaroh ïa U Trai. Te pule sa lynnong ba lai, dkhot kaba 5. Uta uba jop, ïa uta yn pynkup kumta ha ki jaiñkup ba lieh, bad ngan ym pyndam noh da lei lei ïa ka kyrteng jong u na ka kitab ka jingim. Bad ngan phla keiñ ïa ka kyrteng jong u ha khmat u Kpa jong nga, bad ha khmat ki angel jong u. Jar uba don ka shkor to un sngew ïa kiei ba U Mynsiem u ong ha kita ki balang. Te dei hangta ba U Jisu u ong ba lada phi len ïa nga ha khmat ki briew ngan len ïa phi ha khmat U Kpa, lada phi phla ïa nga ha khmat ki briew ngan phla ïa phi ha khmat U Kpa. Lada ngi dei ki nongïalap ngin ïoh ïa ka jingphla ha khmat jong U Kpa ba ha bneng, ngi ïoh ïa ka nong ruh. Ka dkhot ba 12 ka ong kumno? Uta uba jop, ngan pynlong ïa u, u rijied ha ka ïing U Blei jong nga. Te un ym mih noh ruh shabar. Bad ngan thoh halor jong u ïa ka kyrteng U Blei jong nga, bad ïa ka kyrteng jong kata ka nongbah U Blei jong nga, ka Jerusalem bathymmai, kaba wan hiar na bneng na U Blei jong nga, bad ïa kata ka kyrteng jong nga kaba thymmai. Ïoh ïa kata. Nangta sa dkhot 21. Uta uba jop ngan ai ha u ban shong lem bad nga halor ka khet jong nga. Ïoh shong haei? Halor ka khet. Ani ngin shong haei? Ha ka khet jong no? Ngin shong sa na ka khet jong U Blei. Kumba nga ruh nga la jop bad nga la shong lem bad U Kpa jong nga halor ka khet jong u. Phi kwah shong ha ka khet jong U Blei? Phin ïoh beit. U Soitan u kwah da ka bor ban shong ha ka khet ka jong U Blei. U ong nga kwah ban long Blei, U Blei u weng ïa u nangta. Hynrei ngi da ka mon sngewbha ong ale khun ale shong ne. Ka jingsngewbha. Amen. Te dei tang haba ngi tip na kiei kiei baroh khoit phim dap da ki jingkmen. Te da ngi long excited haduh katta katta, ngi kmen haduh katta katta ba ngi don ïa kane ka jingkmen. Ba ngi tip lada ka don kaei kaei ka jingim jong ngi ruh ngi dap ïa da ka jingkmen namar balei, ïa kata kaban sa wan ngi la dep tip lypa kan jia kumno. Amen. Ba kata kaban jia ha ngi mynta ka dei kaba khyndiat eh. Kumba ong ki shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8 dkhot kaba 18. Ka ong ba, namar nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kiba mynta kim long ei ei ruh em ban nujor bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. Kata ki jingshah shitom jong ngi ha kane ka pyrthei kam long ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom kaban sa pynpaw ha ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Kwah ban ong ïa phi, la phi la ngeit ha U Jisu Khrist, phi ïoh pdiang keiñ ïa kata ka jingleh babha keiñ ba U Trai u la pynkhreh lypa keiñ ïa kata ka jingleh babha ka jong u. Ba u kwah ban leh bha ïa phi, ka lynti ka dei lyngba U Jisu Khrist. La phi kwah ïa ka jingbha ka jong U Blei, pdiang ïa U Trai, phi ïoh ïa ka jingpynim, phi ïoh keiñ ïa ka jingpynksan, ym tang kata phi ïoh keiñ ïa ka burom ka jong U Blei. Phin long khuid kumba U Blei u long khuid. Bad phi phin long keiñ kita kiba shisha kumba U Blei u long uba shisha. Kumno phin ïoh pdiang ïa kata? Ka dei tang lyngba ka jingngeit. Bad lada phim ngeit, kata ka pynsngewsih ïa U Blei. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa ki jingpang ki jingshitom namar phi ngeit. Un pynkhiah ïa ki jingeh ki jingïaleh kaba phi don. Ki ram ki shah, ki jingïaleh kiba kynja doh ki jong phi, kita ki jingeh kiba kynja doh ki jong phi. Nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam ba namar phi ngeit. Bad khamtam eh ha kane ka por, U Trai un pynim ïa phi, U Trai un pynksan ïa phi, un pyndonburom ïa phi. Ba U Trai un pynlong ïa phi kiba hok namar ba phi ngeit. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga dap da ka jingkmen, ka jingsngewnguh ïa me. Ba Trai, namar ka jingngeit kine ki khun ki jong me, ha kane ka sngi la pynkhiah, la pyllait, la pynthymmai bad la pynim ruh ïa phi namar ba phi ngeit. Ka don ka bor ha ka jingngeit. Trai, haba kine ki khun ki la ngeit, kin ïohi ko Kynrad Trai ïa kata ka jingtrei jong ka jingpynim, ïa ki kambah halor ki kambah, ki kambah halor ki kambah naduh mynta shakhmat. Bad nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Phi nang ïaid ruh kein da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïaid ha U Mynsiem bad im ruh da U Mynsiem bad im da ka ktien ka jong U Blei. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Don napdeng jong phi phim pat ngeit, hynrei phi la ngeit ha kane ka sngi. Ai jingsuk ka kyrteng ka jong phi. U Trai u pynim ïa phi, kong, ai jingsuk. Namar phi la ngeit kein. Ba ka jingngeit ka jong phi la pynksan ïa phi kane ka sngi. La pyllait ïa phi na ka jingpynrem. La pyllait ïa phi kein na ka jingtim. Namar phi la ngeit, phi la ïoh ïa kane ka jingaiei jong ka jingim. Bad naduh mynta ka sngi phi la long ka briew kaba hok. Namar ba phi la ngeit ha U Jisu Khrist. Nga ngeit na bynta jong phi uwei pa uwei ha kane ka por, namar phi la ngeit. Ka don ka bor ha ka jingngeit ba phin ïohi ïa ka kambah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ki kambah kiba kynja doh, bad ka kambah kaba khraw na kaba khraw tam ka dei ka jingpynim ïa kaba U Trai u pynim ïa phi ha kane ka sngi. Haleluia. Wat nym pdiang tang ïa ki jingkyrkhu ïa kaba U Blei u ai ïa phi, hynrei to pdiang ïa une u nongkyrkhu kein, ïa kaba haba u kyrkhu phi ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu, phin ym kyrduh shuh naduh mynta. Ha ka kyrteng kaba don bor Jisu Khrist Nongpynim nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. U Trai un nang pynsleh ïa phi. Wat ju artatien shuh naduh mynta. Phi la ngeit, phi la ïoh shisha ïa ka hok ka jong U Blei. Phi la ngeit, phi la ïoh ïa ka jingpynim. Phi la ngeit, phi la ïoh shisha kein ïa kata ka jingim kaba thymmai. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym artatien shuh naduh mynta. Sdang ban ïaid na ka bor sha ka bor, na ka jingjop sha ka jingjop. Shakri ïa U Trai namar u la pynim ïa phi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Trai, da ka burom jong u. Amen.